Na ka Ïing kasem jong iba lead Ebli Lanong ibala klat no ha ka arpun riu terik u kelalingkar arhajar arpun riu. Kipin pau ya ka Jingsngewnguh ningkong ning shap yo blay try kan rad u bala don ringkat ban pentingan ya ka minsim ka jongki ha ka por ba ulo o badum ulawan ban ka ya ka Ïing kasem ka jongki. Ha ka ni ka por kipin pau ya ka Jingsngewnguh i padar liyo diaw bor i parish priest Jong ka maukar parish i padar bansar kharsati assistant parish priest padar Evansius Rumbai principal ka Divine Savior High Secondary School Lat Umkra padar Don Boklang Doling Sister Leona Jerwa vice principal ka Divine Savior High Secondary School Lat Umkra ki sister ka dispensary Maukar babu katikes i babu Morning Star Lingdo ya ka kor Lanong ki badai ki para bat ki persa ya ka kor kharpuri ki badai ki khonrut khunjen bat kumju ru ya ki bakha bat ki khon kha baro ya ka office bat ka staff jong ka secretariat election department ya ki teaching staff non teaching staff bat kumju ru ya ki khana school ka Divine Savior High Secondary School Lat Umkra ya ka office bat ki staff jong ka PWD office ya ka office bat ki staff jong ka urban affair ya i Ebli iba Adelbert Nongrum ibala ais ngobha ya ka ambulance bat ya ka boss kumju ru ya iba Thomas Pasa ya Dr. Yochua Suchiang nurse Yowan ka Rumbai ya nurse Riba Hunsi Bersat ya ki para banget jong ka parish Maukar baro ya ka dor barsh nong jayaw lat dom baro ikong bari Kharsati principal ka Pearly Dew School ka Ïing balang Presbyterian jayaw mingi bat iba Gordon ibala ais ngobha ya ka parking ya ki para marjan marpa bat ki para lok para jor baro to ble unang kerku ya phi baro ki baburam me phi na ikurim i Queen Sinorial Kharpuri na ikon i John Bashan Kharpuri i Pale Mary Kharpuri John Arbanshan Kharpuri John Polishan Kharpuri Ivandahun Mary Kharpuri Cecilia Wanyang i persa kurim Ivadahun Mary Kharpuri bat na ki persa kurim Cecilia Wanyang Rejoice Ling do Mauplang bat Hazel Kharkongor bat nakiksiw baro